Nuwat jing tip leng ba ka right to information ubat dispersing rani ulaong bakalong ka aka ka bapensa lengo ay kipat ba nong song snong ka jella Meghalaya min ba menteri badai kmi ya katanat puli ubat Lahkmen romboy ulaong baka sarkar kamdan pisa bad siew ka tulop ki nonghikai kat ba menteri rang ba ukon rat ki sang ma bad usumbut menteri rang ba ubat prestun ten songpan ki ong ba ka pisa kadan. We cannot do anything until and unless the government of India release the share to the state government, which we will enable to release to respective managing committee to release the teachers. Tiada kepada dapat kami nak kaliang jong ke government, by Deputy Chief Minister is a President Tensong, ina pentip yang iba nak kaliang jong ke Finance Department, kalau ada transfer ya ke additional amount. Balance additional amounts ke bakot 1 crore mentai ke sengi. The Education Department has put up a proposal which the Cabinet discussed in detail, and we have decided to enhance the grant in aid to these privately run ad hoc schools. Da ka baong ba ka don ka jinga ken po hapreng ki badon lang ha ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance upa dispersing rani ulaong ba ka sarkar ka Punjab burom daladi yaladi kani ka jingkran upa dispersing rani ka long halor ka phang ka jingbam la ka sarkar jalla banthung nong trei haki kam ki basa thali haki tanat ba pher ulaong ba ka hukum ka high court ba ki board pulit bat officer ba kim dei ban pandam haki riu san parthai ka pen scam ba ka jinglat ka pisa ka jur palat na ka jingle bian. Uang amdan pisa mentaban siew tulop di nonghikai SSA. Dan ini itu ki nonghikai itu giwe nonghikai. Ndai ndai keren bat kontrak pada bat prestun pada pisa kadon. Ini kita jenggali. Ada minister babat haka education don gahok lakadon pisa ne kamdon. Dari mau uang amdan pisa. Dari finance uang adon. Ini kita kadai ke bumla medur ke hak setiap government kadon ke jing kelas buat hak korun empat ke MDA kani ka pau ba ka jing kenpo buat hapding ki bayadan lang tu pa MDA ka NPP ka wa ban job election dia bang adon pisa ka UDP namar ba kamdon pisa ba ngamdon pisa tu kadai ke ba Punjab borom dalade yalade kani sarkar ka thad dalale yalade tu pai ba am ta sa ka lango bade in charge ngamdon pisa tu bom day in charge wong adon ki kani ka on plan budget de kadai ke ba tak ha yo ko namar balai ki syara pisah kat bamon mentala ajan election lain dei lada tau tai beri dei beri jongi ke nama akhir pisah ba kontrak bantri kontrak ro la yo ka war daro pisah mdan ni bana gini kisni le bubun ki tres rok daka luon yo nak walbang kitri surok dak alun di jinggali long mano ban siu itu alun kharsa najar kelun kharsa wajar kelun kadai ke ba jinggali ba namar ba teng kan kasti government teng tang ban sim ya ka fon jong senta government ru kamon namar kamdon ni kitu 10% ni kitu 40% ban sim ya ka funding na po senta government teng kamon namar nyo nang no tu 10% nyo nang no tu 40% maka ka jingkan siu bisa po setiap da kamdon ni bayo kan siu bisa menta bayo tanggawan store tangga thot tim bat kiwe dai gibarit lai nang tam dani ti government ta teng tang 10% ban ai rom don ta ka ni ka kum ka scheme spas ni ro balik ka sa bai material ni mar bom don ban ai 100% SSA balik sa tulop teng don ban ai teng 10% jingli ka lomba na ka le government kam nang ban kan chu bisa tingi I baka high court ta ka ai order what you skip shift dari DGP wong pimdei ban ka ungu sarkar ti wat ka kur ka tip ba ka ne ka jinglik jong ka bisa jong ka resources po ka pa jela jong ni ta kalong bisa khai ba na ka don ki check kiat ki don hangne pedon pra do khandai tali ra ka week check kiat ka lik bisa driu phu ni pulak khachi sni ti pra tali check kiat professional bisa ti dena takadaw teng state ni kelahiran pisah hadu kata tang bentungi sanction post prahajatli don pisah entah bentre surok mentala tre dagalun sna surok mentala dagalun ti bisa badon hapoka state mentala lik kalik kemut kaya dakat blak mar ka blak business ka bam don jingken no ka gut ka tip bahaya kata takadaw ka direction DGP
bat yo chips kari ba phimdei ban ko ngo ya polisian katai ka pau ba ka jing lik ka pisa jong ka stiek ka pisa jong ngajong pi ka long picak hei ba po jela jong yim ta bi do jing li ba ba snus neiro e jong ka stiek ka ba kat ne ka jing ka du kam jing khun samla tangi ni gi ba tangi ni sanction po samla ban thu nai kren gi ba thma thì nay cái như ta cả lát ai cầm ai jam ni kalat ai cầm ai jam tang ye gini ki bala ayo bisris si hajar teli ki beri ayo jam toy nang turu am dan bisa ban ai ta la dan jus nem thì nya ken sano ngal we jeng jela dalong gumne tala bah balik jang sa asam abang himla ban ruor te bah balik sa asam ka sam la poi su bna ni hai mo kiu pok spok asam la kiu su bna ni mo kiu pok spok la rimla ban ruor balik ni ai tai ti ba sa asam ka so maka jing ima makste jung imta jing hiran kayo chikket ba ka Tripura ka airplane kaya man la arpu minute ni henge we airplane chis ni mla panda pi kata jing pher to kata kayo khot we airplane chis ni mla panda kata ro ne headquarter ne jung air force military hne ro khot nipko hne ro khot we airplane mla panda Tripura ma ka arpu minute jing pher kayo ka khot kai hadu kata kalau we jeng state ke don jeng ma minta jeng ma nomor balik kita iba kilong merausa kilong merau politik san snem ro gitu perti mla ban weng ne sa hang ne la sharu ne beng tu kat ba ong gitu nong buat ai be ki job election da shu ai tu san spa sia jar kim yo i kalau we ke state ke syong be ha ki nomi khmat ma ki kade polisi pinuksa kum sikim don resources zero resources kadon tak terusin ala ban ai kam ni brio baro ko sikim ni hak ne ni don kaspa kadut kangap kat ne ni jenjar kam ne Ulah kentui kipat ba ban om hikai tu ya kinong mikmat da ka pan pisa palat bat kinong mikmat ru kidai ban sngoto ya kane tiga ta de ke ban lang lunga long kipat ba ha ba kijiet ya ki nong mikmat kim dei ban jiet lembar jing soniam kim dei ban jiet ya kinong mikmat ki banang da ban sam skim kim dei ban jiet ya kinong mikmat ki ba shumut betang ban job election Mungkin kami kemarin bersyukur dengan menjelaskan mengenai tiar lagi, lagi beri. Sisian melatih kemudian mana penikai itu penikai pada umum persetujuan. Ni bakwa job election dah jaka kena asistanya aspak menikwa job election. Tapi persetujuan nak kensah. Mana penikai itu ada penikai pada. Kejengkeli long kiberi kibabah bakwa menteri hok dalam tahu pada. Tiba-tiba di kandandian ya election. Penuklah kumujin tu. Boleh beri kandandian mana election. Kajing tip jonga kalong ba brio bala halan bok na kesnir kami bom juthok bom jukor yo man ka kam ba hak thok kapisan khandra bo pulis klor la shulur yo tulop mentala sha ayeng la hintu tibu pila sanya election nang non yo sa tikata ka di sukhia nam tai brio ba mut hok nam ta ban tra ya pa ba di pa ba pe ki kwa ya kisano kot kapisa tang ban yo jing sobha bisa tang ban yo ta ka lekmen por election de jingli kolong hadien bala job election de no mikmat happen mi ta ka lot de sin ma happen mi ko waktu ibno wa pani kai tu pani kai pada ti beri ko bahara da kalong hakani ko kom long ni pada kom thebur ni pada ni long hakani ko kom ti jingli no mikmat ba ki nom poi sara punta pan poi ma kiti yo bisa no ban election yo bisa no ban penuai kali por election yo bisa no ban penuai kali por license wa por telangun ne asal aja election ki kwa kala air mut kan pisa kan by boss kan ni ke mut kinom do ya bakim don pisa mut kinom je election ki pai ba an tau pe be kala air au priu bala badan pisa ban by boss ki bersibun ki don di kermen ni kata ba boss balik ba lai le situ tu bamut ho position kita de ga jing tu jo ngai ba ba jiet ga ma kmat jiet da chi zu tu de ban jiet ban long marau sa marau ta adu mata ni ngang long marau sa mar balai mangi long marau sa ka politik kane sa khli jo ni sis barau san sne ma khli kane sa khli politik mar balai kane sa san sne mo shi up scheme mai na ti ngalam ba kan ai kun ta da ti sa thok ya pi ai bu paslis khalis ta
tari baju ni nampak ba kentam dengan action banwa tengah ni kum aktivis norak spi jing sisa lor kalat kamlat jam nadu basdang hadu mentah te ha gidon ki bathamai ke bana suyo thamai mentah ngampat a chief press ki bathamai lon aspa live nyutli ki bana suyo agni singi te bakhen total ye gani jingdon ki pu sapo vakansi po Meghalaya kamdei lai hajar kumbau chief minister kadai pra hajar ar photli kentup langru ba kene krim lai spa andru punyutli te ban kham ya tip tikna phi kinong pe bar khoi te hangni nga thu ye phi ba head department kala news spa south hundai water resources kala spa propulai Directorate of Statistics kaya kala spa lai fulai Directorate of Agriculture kala lai fusan Directorate of Horticulture kala lai fuwe Directorate of Soil and Water Conservation kala spa arfenrio Directorate of Commerce and Industries kala spa kala tali Directorate of Printing kala spa south tali Directorate of Sport kala ipo ludi kala spa propo Education tang arfenrio Directorate of Agriculture spa kenika MS kenika Meghalaya Society Livelihood kenika like Khandai Putli ka CNRD block kapo sekretariat kala Khandrutli ka Forest Aspa New Khandrutli ka MEECL kala Hajar Laispa Putli ka Urban plus Muda kala Samsantli DC Noston Life Hoteli kani Krim Laispa Andrew Putli ka Second Battalion West Karohil kala Chispa Andrew Khandai DGP hangne kalai South Khandrutli MGCC kalai Khandai tali DC South West Kasihil kalai Tanglai tali DC South West Kasihil kalai Tangli Laitali nang dapat ke polis kalai Hajar South Pa Nyuk kini di total ke Banglayo hadu menta kadon total vakansi kadon pra hajar tali ki pos kamdei la hajar ti haba minus no kanika nikrim lai hajar nduspa lai spa andri ponyutli ka total vakansi hapo astila jong kadon new hajar nduspa sanpulai tali ti habedei bakanika vakansi te nga sutanat ban pentip sepi bagadon kanika city napoka FGP kabla tho sanga ba ong ban idon bentalang na bentaka arfratri trik rally kaban sedang na mot peran sya te sepo per kiet ti habidi bagani ka city hangne gila tho syai ya gada ya ka jintmu jogani ka rally te kala karpat yang aru bani menta te langkani gade kalat ka bangaru kentu ya phi ki pai ba baro ha jela ki basokhia na menta ki kon ki basokhia na menta ka yo ka kod jang ka state te karpat ya phi ka ba lakum nom no pide bani apurenti ha ka te sngi magani ka sngi kamdei ka kam kaban ya deli nam ta ka huri hura ndrei ka dei be ka hok long trai hlor ka kam ka jam bat ka yo kot jong phi te hangne ka number point ba praro lela tho shai hangne habe dei bat ni khun samlai ki bo kwa ban yeng hai lo ki jat tinga skwa ban ya thu e phi kan ka point ba pra ka don kam gani market kom ka RTI ba yo na po Directorate of Commerce and Industries hangte poditris kamar gani ka department ka erap na biya ki brio ki basek kaseng kam lo jong kamut na do ki basujan ki ba sna bo blok ki ba sna kinja pungkwai na ta ki kharkhana so umdem ta beter ti kani hangne ka susi phi bani thu long gani la dep sim ki garteng na do hajar khanriu de susi bani thu ye phi hadu mentaro pisa lempar release kadang release tang kebaci si kelur kenai fulak kebabuan lempar release te gini ki bench freeze badan hangne baro ki kerteng hangne ke baslema ban pule gane gini bench freeze ne ki don hadu 6000 sangut ki bayo jimantoi na kani Directorate of Commerce and Industries te kani ka point number fra ka bal thwa de FGP hangne ke ha ba ban gane te kani ka de ka e teng ka pendu jingkermen ro i bre ki betlai kam la jong mar khajing shala jadu harja khanriu la de ban pelai ya bisa dari hadu benta klempat perlai ya bisa
Ti beri teng la poi ka rendang ka pisam pak yo la sai la yo la yak lok tu kam ka jam kam ya siu kam tam ka ne kam de ka 100% loan ka ne ka chu ai bi tang ka subsidi Sibu menta ka loan ka long chispa ti ki ai be lai pu persen ka subsidi ki ai be tang subsidi ti ka ne ka di ka lat kumbla tho da ka bispi ne ka lat ban ai kam ai jam ye ki brio bakin seng kin yeng ke jala jong ti ka ne ka di ka e ka ba sosi ban ya thu ba hadu menta ompat pelak yang bisa ti ka ne ka di ru ka we na ka lat ka bagini ki badon bat kerteng ne ka di ru ka lat ye ki bagin lakum no kin yawan lang la ar pratadik bakin ya ka shan lang ya jing thumo ba bha jong ke FGP ban ya eli na ban ta jing bit jing jang jong i bri po ka jala te he dei ba ni ka dei ba ku ba ni ka we ba ka RTI ba yo na police department ha dei ba ni ka kani ka jing thiet kali han tai kani ka scam ka ba high court men ta ka ai ordar ba la ko no i ti bri ba ti la dei ban kem te be dei nga pan RTI ha dei ba report te ka report yang a ki klema ti kat kom ka ordar jong high court ka balami ha ka kat khandai tarik na be show arja arwa te ki hab ai kani ka ya kani ka report fa high court ha bet nomor ba ka long ka sien ka ban kong ru ba high court ka IPAL dan ba ki kot khubor ki ba pi tho mene ki de ki evident bat ka yarap ru pa ba la don ginu gin ki kam ki ba tikana ba ka don ki jingle be an la ban tho pa high court ka la ban sin gum ka evident nam ta ki khubor ko pi tho man ta kum ba le ma kum ni